Jingpule na kakita paar u Samuel, kalanong kapasan kalkhot iway hadu henyo bat shipho. Kumta ki jat Israel baro kilawan shaw David ha Hebron bat kilaong. Hakmi idei kaju kado kasying batpi. Hakipor ma men shuwa menba usol ulalong usim jungi dei maphi ubalayalam bat lapen phai biang ya ki Israel bat utrai ulaong ngapi pinsalong unong sharai jong ki pa jonga ki Israel bat pinsalong usim halor ki Israel. Kumta ki temen kisan baro jong ki Israel kilawan sha usim ha Hebron bat usim David ulayate jutang bat ki ha Hebron hakmat utrai bat nangta kila pensle yaw David kum usim ke Israel. U David uladon laipos nem karta haba ulasdang bensin shar bat ulasen shar saupos nem. Ha Hebron ulasen shar ya ke Judah henyos nem Henry Blei bat ha Jerusalem ulasen shar ya ke Israel bat ke Judah laipo laisnem. Usim bat kinongbo jungu kila hiertma ya ke Jerusalem Persha ki Jebus ki Traish nong kata kari ki bala kop hau David pin yo rung hangni wat ki matla bat kitko kin penher krat yepi ki tharai bau David yo rung hangta penban u David ulayo kni ya ka kod Zion kata kamun kanong ba u David kumta u David ula nangkrau namar utrai u Blei ki pat udan badu ktien jong utrai. Kasam prab khandai kedkot khat khandai hadu arpuway bat arpusaw hadu arpusan. To shashkor kanong sharai u Israel me ubayalam ya u Joseph kum ka kenhun langbron. Ma me ubashong khet alor ki Kerubin. To penpau yala ka jing'i ya ka jad u Ephraim u Benjamin bat u Manasseh. To kersiu yala ka Borba bat ali penlat yengi. Atrai u Blei ki pat sakatnu bedang sngo pitar ya ke jingkerpat upat jame mela aiba miki da ki uman mela aidi eki da ke khuri ke jingjau uman mela ailat eki para marjan ban iben yengi bat ya ki nongshun ban rukhi ben yengi ke gospel kat kum u Marcos kalenong ke Blei kat khot arpu ar hadu lai pho ki start an ki bara yawan nadu Jerusalem kilayaong u Bilzebul u shong ha u badai da u rangba kiksut ba u yok kabor ban be ya ki weipat kiksut kumda u Jisu u lakhot ya ki breu bot lakren ha ki da ki parishi kumdo u soitan u la ban be no ya u soitan lada ka hima kaya pan bat kaya le makin ti paralog kata ka hima kan sapra balada ka ying kaya pan bat kaya le makin ti paralog kata kayeng kan sapra kumju lada kahima usoitan kayapan kamla banne Henry kan sapra bat kan sapkon yawai omdon bala bandrung jubor hapo kayeng ubaklan bat ban kni ya kimar kimata ju lemda ukhum shuwa ya uta ubaklan nangta usalute ya kayeng ju shisha ngaong hapi Paya ki pop baro jong ki khun ben riu paya ki jingkren ben Blei ba ki kren an mapno Henry uno o ban kren ben persha ya umensim mokhut on yo jingmap lano ru on kit pop junom bhor u Jisu ulakren kumne namar kilaong ba udan ya umensim bom khut ka gospel jong utrai